Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor bad nga ai khublei ruh ïa phi baroh ki subscriber kiba la ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin nang ïoh ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ha kawei ka jingjia ha kaba kawei ka briew ïa kaba la tip kyrteng kum ka Larihun Lapang, 22 snem ka rta, kaba na ka shnong Center Village, New Jirang, ka la jah rngai mynta la shi taïew ei ei khlem wan phai ïing shuh. Katkum ka jingithuh na kiba ha ïing ha sem ki la ong ba ka la jah naduh 15 tarik jong mynta u bnai 2023 bad haduh mynta ruh i khlem wan phai ïing shuh. Halor kane ka jingjia na ka liang jong kiba ha ïing ha sem ki la buh da ka ujor ejahar ha ka 18 tarik jong mynta u bnai 2023 sha ki police jong ka Patharkhmah Outpost Police Station. Bad la kyrpad ïa baroh lada don kiba ïohi ha kino kino ki jaka ïa kane ka briew, sa pyntip lem ha kine ki nombar 96123672. Bad sa iwei, 8417831547. Sa shisien, 96123672. 8417831547. Khublei shibun.